ka khubor ba kasenjuk hima arliang wa yam mau plang welfare society daga ba penlong ya tamasa bam nyang plang ka ba ar hasnong sauman haka arpsan treguri saw arja arpulai ka long ban kentui kinong song snong bakin thang dusmon ya ki khlaw gi betap ni ban penjat ya ka mei mar yang saudong saukun. Hakane kasngi lawan banyadon langru daga Deputy Commissioner jong East Khasi Hills District kakong RM Kurba kum kakong san ban ple pat ba ikani ka tamasa uba kien nong steng video ka mau plang CNRD block uba tambor ling do founding chairman kasenjuk lem ki dukot ki nong elam snong na ki shipo hima nalor ki wai pat nalor unyang plang hakane kasngi kala don ka jingpen ina mi ki tiar tenrai ki jingbam tenrai nalor ki wai pat yakani tamasa la ple da jing bam nyang plang da ki bala sha khot ngobha ha jing sakhi lang ki noelam na ki self help group pair balai ngi perlong biang yakani ka bam nyang plang ka snem na mangyo i ono snem bala dep kala don kata ka jing riu kumariu perthap ya ka ban yo ban pen sawa ban pen priang ya ki kintin bala ong dei sho ban sumar la ne ban yada ya ki jing ploding tang na ya ki klau ki tap rengi dei ru ban yada ya ki jing ploding ya ki jaka plang bad ya gini ki sharing lum ki baitenan nakata kadau sai sen pat ngi khot ke malong orang ba snong nakasnong saman tu ngin numia thangding ngin numia wiangding gini ki lum baitenan namara gini ki plang baitenan la syong uni uknyang ubalong utau jajing bam ke malong ubala ban ai ke jing ngobang habing bam bad ubalong ru kadawai ba nakabenta jongi kajing pluk no jong kilum kiwa kapen sniudur hadu kata-kata baga bam do ru yaki jajing im ke badon hapo angta nakata kadau habangi persyang ban ringdur lane ban wanra ya kajing perkhat kam kasain perkhat iwara ba kani kajing bam yang plang festival kadai ba yauni we ni kijat knyang ba judon krenrei kari kijongi nginyo ban preserve lane nginyo ban yada ya una kajing dojan luat langi bam rengi tip pengisim tangkat pangidon kam dei pengisim yaki daga pengisim penyak patar namar bang ikwaru ban conserve lane ban sumar ban sukher yaki babaar gi kwaru ban penmi lane ban ra yaki jing bam tanrai ke pangidon haga bang inyo ban mat balong bon ba ki jing bam ke blong kumka dawai na kamenta jungi haga himajongi kam dei syu ke batmai kadai ke bala nado kilong kini ki kuma kilab le ya kane tendai ski te mentai imat kelas dangja te kidon kiba hakisnem kibla lek nyimpat yele yang ne bam yang plang festival kidon tang kibreu kidon tang kinong song sinong kilong keme kilong pa ki khon samla ki balek bantam yang plang bat kibam halayeng lane kacab kidon kam mensua bangin kena kadon kata kejingnya bam sirah sua bangin ot yo ngin lum yo kuba kadon kata kejing bam sirah kadon bat kata kejing bam ba ngiju ya bam kata kapor ba kila ik soping yong ka bam sopi dan kini kejing bam sirah kejing bam sopi pat kini kejing bam ki tradisional ki bangi tuya bam ndai menta kelas sedang banjano kumno kan wa nong bangi kwa ta ka tin la jong bangan ni kan ruspa andai ke badang penuspa ya kariti dustur ke penuspa ya kitin ka dai kidai kinong kendong bat ki sumar ya kamariang dai kinong sor dai beruspa andai kidai kinong kendong ki baduk ki barang li ba penjot ya kamariang dai ki baduk andai ki penjot ya kamariang kidai ki krol pati namar ki klong lut ya ki mar pok ndau dak wasyuti dau mokheu ka wasyuti dau lengka ndai kiti da kata kapuk silom bong bom mendai ten dai kanno kan mangi kinong kendong kanno kan gi sup siliang ngila ban pen bahaya kamariang ka Deputy Commissioner haba ajing kran kala kedau ya bon teli ki mat kan thup kumno ban penne e ka mei mariang ka koj ka khia ka jing penne ya ka tenrai lem kariti ka dustur jingma jangan kalang babam kini ki jingbam ki bami locally kumla ang ibatam nge ide ban bam ki jingbam bang locally mat gwa thung hasnong jong phi namar ba tani ka bam ka ba wanari dakhar ngimtip ka de ka bam ka blasa ne ka bam blai dawai ne sisien ka bam ka blane than dik pidban kam antan mo namar ba la ne than ke kamar bam bala ne than kamut ka dawai ru ka bla khlain
Hindi iksan ha po ki kubi ngim tre thiet syo. Mentang ili wa di ti kubi. Hai gitu bedak san. Nomor belai lada udang dang san mut dang dei balong organik diam. Ha, te kala kala ka jok. Keluar. Lada kejoro ngisim babhabri. Dali yo ngi liwat di kejar babhabri. Keturu bela kadang dawai ba. Nomor belai ba kila. Hak tarkom la penaman ubre ba long hak jingkwa ban roi kloi ya kasiar la ai dawai bakan hapo sapus ngi la yo ban indina la ar kilo te no ko tu ka dawai la rung ngi bam ya kata te barbon si pensilor ban bam de ki siar lokal mo ki ong ya ki siar badrihi bon api ngatrai pidangnya bon ki long temen ngiman temen ki pidang ye tips pangataka rukom jongi ki khasi kata bangi ong ki kitu ki jing kordo ki light li knam kidang ko ngo ngas tonat ba nong la le bon ki jaka da ong tips pang light li knam ki kerna be teknik light li ki knam ki banga ko an penkut nortat kalong ba ki de jing bakle jongi shimet mo men shwa auto knam lai tali si kam ai ki kun senrang ke di dostur ban ai ki kun senrang ke di yingi ki ai di ketlisha ki om kum ta yingi men shwa te ki ketlisha ki badi kam jong kan thai nrei menta kan thai senrang berkhoi ngi kit ke kam ke ba sudah ngi hab yang ki jat la jong but kita ki knam ngan pen kut no ko knam baning kong ke le knam kasiat ia ledi shwa diban biang sho ia ledi pila biang ke jing puli jing tip ke jing yo ke jing kot pisak le shim sho knam baar kata ka de ke yeng ke sem ke jong pi pen shong kurim banda pila la ban pen biang ha yeng pisa shim sakakam ban long ki nong ya lam jong ki shno kata ka de ka kom im jong ukhasi ka ba menta ki pong ina le keleng kim da tip so tho sho so komen hang ni kini kerang ba kini ki ba syai ki ba tip bat ki ba kli ya ka jing long jing man jong ka snong ka thau ni kelat no ya la ka jong so dei ba ka ta ba piong nomor ba kumnongin panek tin la jong ba hayeng ya keren preng ma te ni hang preng ya hab ban penslor ya ki kon la jong ru bakin kren na ka tin la jong ha ka snong la jong wada ki ok ndu ki para lok perajar harum haneng rukin klinik tin lajong ngan ong ipi sakaway kini teng ya be bani school pareng mo ande nga syam ba ya kaway na ki subject ha school dala ban hikai ki kon jong pi da ka tin khasi kata ka diga jingkhen ka diga way ka subject ka ba bha ban hikai da ka pareng ban nga syam ba kitu ki kena ki ba late school khasi section kasi mo ka foundation jong ka maths lane ka jingken ka klan ba ka nongrim ka klan ba ka mod ba yaki concept mo ki ang ki concept na malada ka foundation jong pi kam klan lada upaya jong yan jong pi am klan ka leng lena ino ka jing puli jong pi hadien namar ban shu brush up ka ba ba ban shu kum tu kan pilas na ka yeng ka nongrim ka bam klan shu ta pu syara airom tahap no ka tukarong ka fit no ndek yeng bade ka senjon no te ladang ini klan na do ka long yeng ka mot ka long ke ka babat kata halor ka education and request yang an kerpat lada kini hikai ki don hang ni nagalian self help group mo ngan si ubatai kan dia pi ki buan haban keren tambang kwa ban pensdam kata ka program ndre ka program ka ngadon buan haban ong hakabiya de beningkong ka education hakaliang education kalong kata naman menta bakat niga ni NEP batmai kata ka national education policy batmai ke insist ba kino hikai ki diban hikai ki taki numericals lene ki number mo ki khulung hadu kat no kin bat ndai tang ka bakin hikai kin pensuthu ya kata konsep ka mga ngana do mane bat kan sadan ka jing tho bat ya kata ka jing tho ki khat ya ka learning outcome lada yok na uba prasnem ude banang kat ni
kena ubalik kelas 3 udah menanggat ni. Dia mentah ke sarkar kan strict baik kata bat ngin pe baki kena jengi ngiduna ke foundation jang ka jingkhen. Dia nata ka dabon ki bam sim science ru ndakila le cheki kelas bahe ki drop na ya ka jing pule ru teng teng namar baka kam klan kata ka foundation. Kata dia number 1. Ka bak koridor pada na lor ki jing kita ki bangaong ya ka hakabede ber ka jing nang jing start ne kuli putih kabakam koridor syuk kalong ka jing sa jing klain mo ngide ban long kita ki brio ki basai baklan Kongret kino Pihapan ni check up em I lat se ngan thia Ya hila banet la shem ta yoru sele yu deng siam kenya Slam kendian PE takadaw kolong kapakong san ban pat ya kapor Kalong ka badan kam ban letas ya ka kemie shwa bandap lai banai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em ka bakai ka bakya bat imslam dor jong kapor HIV control patas HIV ya lade haka por ba phile check up ning kong haba armet